One pai biang ki god jongka football sashisin but ki national team jongki naka banta ka World Cup arjar arpun riu but hakane ka video ngin sai pe khendiat Shiphang ka World Cup te ngap yang so pai pi ki parlok Shaka ka channel but lada pi de ibang thamai sngo pa ban subscribe like ban share te hoi parlok hadin badang shudep sedang ia ka samoy yelekai ka bathamai haki klop ki ba pher but haki lik ki ba pher but mynta la pan sange no ia ki jingile kai klop tang kato kan nesngi naka banta ki jingile kai ri kumta naka liang jong kini ki goats jong ka football but kiwe pat ki rang yele kai ki ba kan sai kilowat pai biang shala ki jong kiri naka banta ka jing iakhun ban yo tiket yela ka jong kari naka banta ka World Cup arjar arpun riu but kita ki jingile kai kidai ki jingile kai World Cup qualify te hoi perlok nakaliang jong Lionel Messi but Cristiano Ronaldo kala bandai kelas World Cup yeki kat ba yeki wipat kadai tang ka jing sedang but haba pai hapedeng kini ki arngot ki goats jong ka football nakaliang jong Lionel Messi hadin ka jing Tracy Tom but ka jing Yasha ulala banjot iya ka World Cup house name arjar arpuar kat ba nakaliang jong Cristiano Ronaldo ro ulale bha shibun but ulapan kiu shibun ya kare jong u dakaba ulala aban pan qualify World Cup yaka shibun sin but ban pan po yaka Shaka final nadu uba ulas dang don bynta but kare jong u kumta hakane ka World Cup arjar arpan riu nakaliang jong ki player jong ka Portugal kida terang bat kuat dik ban yo Korea ka World Cup nakabanta Cristiano but nakabanta Diego Jota ubal klat no nakanega perthai namar haki por ba udang im haki interview ulong ba ulakwa ban job iya ka World Cup nakabanta Cristiano but mynta ki player jong ka Portugal kilakwa ban pan urlong iya kaneka jing posneu but haki jing yele ka World Cup qualify ka Portugal kan sai kun prosya iya ka Armenia hakan henriu tariku September kandai steng men but ka Fran ro kan sai kun prosya iya ka Ukraine haka san tarik kat san em haka por chiteng senya kat bana kaliang jong ka Spain kan sai kun prosya iya ka Bulgaria mynta kami kat san em por chiteng senya but nakaliang jong ka Argentina kan sai kun prosya iya ka Venezuela la syai ka sni haka por san tik Mister kaban selekai hari Argentina kaban sadero ka last match nakabanta Lionel Messi ban yelekai hakari jungo kat ba nakaliang jong ka Brazil ro kan sai kun persya iya ka Chile la syai ka singi hakapor ndriu tik por Mister bat haoj parlok nakaliang jong Neymar uklem kan thop haka squad jong ka Brazil nakadaw ka jing injury Henry haka World Cup ula bandan bynta namar ka Brazil kaliyo bandrong lupa te parlok lada pikwa ban page iya kini ki jingele kai pila ban follow ye killing haki description but Shiphang ka World Cup ngin sai kan du pat haka way ka video ban page ba kino kiri kibaliyo ban qualify kuble shibot